Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi kynmaw ïa ka ri ba ïeit jong ngi bad ka jinglaitluid kaba ka la ïoh pdiang lyngba ka jingdon jong ki nongsynshar lajong bad ka aiñ ka rul kaba teh ïa ka jingim jong ngi ha ka ri jong ngi. Bad ngi ïohsngew na ka shithi ba ar jong u Paulus ba khuid sha u Timothi ba kynduh ïa ngi ba ngi dei ban duwai na ka bynta ki nongsynshar jong ngi, na ka bynta ki syiem jong ngi, khnang ba ngin dup ïoh jinglaitluid. Katba ngi dang lap kano kano ka jingeh lehse na ka ri jong ngi, ngim dei ban khñium, pynban ngi dei ban phai sha U Blei da ka jingangnud kaba shitrhem, ban wanrah ïa ka jingsuk, ban wanrah ïa ka jingkmen, ban wanrah ïa ka jinglaitluid, bad ban pyndap shon ïa ka dohnud jong ki nongsynshar jong ngi baroh da kane ka jingaiei jong U Blei, jingïeit ka jong U Blei. Kane ka long ka jingkynduh u Paulus bakhuid. Namar lada ngim duwai, lada ngim kyrshan ïa ka ri jong ngi da ka jingduwai, lada ngi phah tang ki jingkhñium suda, kan ym don jingkylla. Te lada ym don jingkylla ha ka ri, ha kano kano ka bynta, kan sa ktah ïa ka jingim jong ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban ïai duwai na ka bynta ka ri jong ngi. Namar katba nang laitluid ïa ka ri, ngi ruh ngi sngew laitluid lang bad ka ri ha man la ki bynta. Kaba ïadei bad ka jingmane U Blei, ka jinglaitluid niam, kaba ïadei bad ka bam ka dih, kaba ïadei bad ka jingim jong ngi ha ka ri. Na kata ka daw ngi dei ban ïeit ïa ka ri, ngi dei ban duwai na ka bynta ka ri, khnang ba ngi kiba thrang ïa ka jinglaitluid ngin sa ïoh pdiang ïa ka jinglaitluid da ka bor jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Nangta haba ngi peit ha ka gospel mynta ka sngi, ka sur kaba sawa ka long shaphang ka jinglaitluid. Bad ban dup long kiba laitluid, U Jisu u buh ha khmat jong ngi ïa ki phang kaba ngi dei ban pyndep ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew U Jisu u ong, lada phi kwah ban long ki synran jong nga, ka ktien jong U Blei ka dei ban don hapoh jong ngi. Kaei kaba pynlong ïa ngi ïa ki synran jong U Jisu ka long ka ktien kaba u kren. Bad ka ktien ka pylaitluid ïa ngi. Ban long ki synran jong U Jisu Khrist ngi dei ban long kiba laitluid. Ym don mano mano ba lah ban khot ïa lade ïa ki synran jong U Jisu khlem da shahshkor ïa u, khlem da kohnguh ïa u, khlem da ïeit ïa u. Na kata ka daw U Jisu u ong ki synran jong U Jisu ki kohnguh bad ki shahshkor ïa ka ktien jong u. Bad lada ngi puson shuh shuh ngi lah ban ïohi U Jisu u ong ka jingshisha, ka ktien ka kren sha ngi ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa ngi kiba laitluid. Mano ba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingshisha? Ïa kaba ngi pule, ïa kaba ngi ïohsngew. Mynta ngi hap ban nang sngewthuh, haba U Jisu u don bad ngi, ne ngi lah ban ong, haba ngi la sdang ban im bad U Jisu, ngin sa sdang ban laitluid. Khlem ka jingim bad U Jisu ngim lah ban long kiba laitluid. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, katba ngi dang pdiang ïa ka ktien jong U Trai, katba ngi puson ïa ka ktien U Trai, katba ngi ïeit ïa ka ktien U Trai, katba ngi kohnguh ïa ka ktien U Trai, ngi dang rung hapoh U Jisu, namar U Jisu u long ka ktien. Bad ngi donkam ban sngewthuh, hangne U Jisu kren shaei kdar, ngi hap ban long kiba kloi ban ngeit ha ka ktien U Trai. Ngi dei ban pdiang ïa ka ktien U Trai, ngi dei ban ngeit ïa ka ktien U Trai, bad ngi dei ban im ha ka ktien U Trai. Kane ka long ka jingkhot jong U Jisu ha kane ka jingpule kaba ngi pule mynta. Namar haba ngi pdiang ïa ka ktien U Trai, haba ngi ngeit ïa ka ktien U Trai, haba ngi im ïa ka ktien U Trai, ngin sa long kiba laitluid. Namar balei? Ka ktien ka wan na U Kpa, ka ktien kaba seisoh ka long U Jisu Khrist, bad ka ktien kaba ïarap ïa ngi ban ngeit u long U Mynsiem Bakhuid. Kine ki long ki jingtrei kaba ngi dei ban sngewthuh. Ban pdiang ïa ka ktien kaba mut pdiang ïa U Kpa. Ban ngeit ha ka ktien kaba mut ban im bad U Jisu, khnang ba ngin dup long kiba seisoh. Bad nangta ban im ha Ka ktien kaba mut mano ba ïarap ïa ngi ban im ïa ka ktien, u dei u Mynsiem Bakhuid. U dei u Mynsiem Bakhuid u ïarap ïa ngi ban im ïa ka ktien U Trai. Lada ym don u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ngim lah ban im ïa ka ktien U Trai. Im ka ktien U Trai kaba mut im bad u Jisu. Mano ba ïalam ïa ngi sha kane ka jingïadei bad u Jisu, ba dei u Mynsiem Bakhuid. Haba ngi rung ha kane ka jingïadei bad u Jisu, ngin sa long kiba laitluid. Na kata ka daw, haba u Jisu u la kren ïa kane ka kyntien sha ki Pharisi, ha ka jingïakren bad ki, kaei kaba la jia, ki Pharisi ki la sngewdom. Ki la ong, ngi long ki briew ba laitluid, balei phi wan kren ha ngi kum kane? Namar ki ong, ngi long ki briew ba laitluid, namar ngi long ki khun jong u Abraham. Ngim don kano kano ka jinglong mraw hapoh jong ngi. Bad hynrei haba ki la ong kumne, ki long kiba laitluid, ngi tip. Ha ka por ba ki kren kumne, ngi long kiba laitluid, mano ba synshar ïa ka Palestine, mano ba synshar ïa ka Israel ha kata ka por, ba dei Roman. Te da ka jingshisha, kim shym la kren ïa kaba dei ban kren, namar ki dang don ka jingangnud kaba palat hapoh jong ki ban ïohmad jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki nong Rom. Hynrei haba ki la kren bad u Jisu, ki ong, ngi long kiba laitluid namar ngi long ki khun jong u Abraham. Hynrei kim pat long kiba laitluid shisha wat haba ki ïathaiñ ïa bad u Jisu. Nangta u Jisu u la ïai bteng ban ong, hooid, lehse phi long kiba laitluid ha ka ri lehse, hynrei phim pat long laitluid ha ka mynsiem jong phi. Hangne u Jisu u kren ha ngi ar jait ki jinglaitluid. Lehse don bun ki briew ki ong ngi long kiba laitluid. Lada ngi peit sawdong, don bun ki briew ki ong ngim donkam U Blei shuh, ngim donkam ban ïeit U Blei shuh, ngim donkam ban duwai shuh ha U Blei, ngim donkam ban leit mass shuh, ngim donkam ban leit sakramen shuh, ngim donkam ban leit pla pop shuh, namar ngi long, ngi sngew laitluid. Ngim donkam U Blei. Don bun ki briew kiba sdang ban im ha kane ka dur, ki ong agnostic, ki bym ngeit ha U Blei, ki bym sngew donkam U Blei ha ka jingim jong ki. Bad hangne u Jisu pat u ong, wat baroh kiba ong ngim donkam U Blei, ki donkam U Blei na ka bynta kawei ka kam, ka long ka jinglaitluid na ka pop. Lehse ki briew ba riewspah ki ong ngi long kiba laitluid. Kat kaba ngi donkam ngi lah ban thied. Kat shaba ngi thrang ban leit ngi lah ban leit. Ngi don ka spah. Ngi don ka jingstad. Ngi don nadong shadong. Lehse ki ong ngi long laitluid namar ba ngi lah ban leh katba mon ha kane ka pyrthei. Lada ki kwah ban thied ei ei ruh ki lah ban thied namar ki biang ka pisa. Ki lah ban leit shano shano ruh ki lah ban leit namar ki biang ka pisa. Ki lah ban leh kano kano ka kam namar ki long kiba stad. Te ki ong namar ki kam kiba leh, namar ka jingkwah, namar ka jingpyndep ïa ka jingkwah jong ki, ki ong ki long kiba laitluid. Hynrei u Jisu u ong ïa kum kita ki briew ruh phim pat long kiba laitluid. Namar wat haba phi bam, phi die, phi leh kmen, phi leh sngewbha, phi leh kat shaba phi kwah, phi don hapoh jong phi kawei pat ka bynta kaba pynlong ïa phi ba khia, kata ka long ka jinglong jong ka pop. Ki briew kiba leh pop, lehse don bun ki briew kiba im ha ka pop, ki leh sniew ïa kiwei pat. Lehse ki kylla long kiba sarong. Bad u Jisu u peit ïa ki bad u ong, lehse phi sngew sarong namar phi don nadong shadong, hynrei na ka liang jong ka pop phim pat long kiba laitluid, phi long mraw. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki long ki im kum ki mraw bad ki im ha ka jingsngewsih. Ngi lah ban ïohsngew shaphang ki khana jong ki briew ba riewspah ba leh kmen baroh shi sngi, hynrei por miet pat kim ju ïohthiah. Ban ïohthiah don ki briew kiba shim dawai, don bun ki briew kiba thied dawai ban ïohthiah wat ïa ki riewspah, namar ha ka jingthiah jong ki ki sngew khia mynsiem halor kiei kiei baroh kiba ki leh. Kaba ngi kren ïa kata ka bynta, ko hynmen ko para, don bun ki briew kim pat long kiba laitluid. Ka jinglaitluid kam shym mut ka spah. Ka jinglaitluid kam shym mut ïa ka jingnang ban leh ki kam ki jam. Ka jinglaitluid kam shym mut ïa ka jingnang jingstad kaba phi don ha ka pyrthei. Ka jinglaitluid kam shym mut phi don ki ïing ban sah. Ka jinglaitluid kam shym mut phi lah ban leit katba katba phi mon. Hynrei jinglaitluid ba shisha U Jisu u kren ka long jinglaitluid jong ka mynsiem. Ban laitluid ha ka mynsiem, ban laitluid na ka pop, U Jisu u ong, phi dei ban pdiang ïa ka ktien. Phi dei ban pdiang ïa U Kpa, phi dei ban pdiang ïa U Jisu uba pynseisoh ïa ka ktien, phi dei ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid uba pynngeit ïa ngi ban pdiang bad pynïadei bad U Jisu. Dei lem bad U Mynsiem Bakhuid ngi im bad U Jisu. Ko hynmen ko para, ka dei lem bad ka jingim bad U Jisu Khrist ngi lah ban laitluid na ka pop. Haba kat shaba U Jisu un rung, hangta ka don ka jinglaitluid, namar ka pop ka isih, ka tieng ïa U Jisu. Ha kane ka Ïukharist bakhuid kawei kaba ngi dei ban duwai, Jisu, pyllaitluid pura ïa ngi. Namar khlem ka jinglaitluid mynsiem, khlem ka jingmap ïa ki pop, kam myntoi ïa ngi ban im halor ka spah. Khlem ka jinglaitluid mynsiem, ngim lah ban kmen shisha. Khlem ka jinglaitluid ba shisha ha ka mynsiem halor ka pop, ngim lah ban poi sha bneng. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu u pyrshang ban pynsngewthuh ïa ki Jiw bad ki Pharisi ïa kane. Tang kiba laitluid ki long ki khun jong U Blei. Kito ki bym pat laitluid ki long mraw. Kylli ïa lade, puson ïa lade, haduh katno ngi long ki mraw ha ka jingim jong ngi, haba U Jisu u khot ïa ngi ban long ki khun jong u. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi bad wan pyllaitluid ïa ngi na ka jinglong mraw jong ka pop. Ngi long ki mraw jong bun jait ki pop. Bun jait ki pop kin ju duh noh na ka jingim jong ngi. Hynrei ngi ong ngi long kiba laitluid. Tang ma me marwei me lah ban ïarap ïa ngi. Phah ïa ka ktien jong me. Pynseisoh ïa ka ktien jong me. Ba ngin pdiang ïa ka ktien, ba ngin im ïa ka ktien, bad ngin nang ngeit ha ka ktien ba long shisha ka daw tynrai jong ka jinglaitluid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.